Ka nambar 336. 336. To risa da ka jingkmen ha U Blei, phi ka pyrthei baroh. To rwai burom ïa ka kyrteng jong u. To ïaroh pyndon burom ïa u. Haleluia. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi U Trai ba lai jong ka Paska, ngi nang aiti ïalade da ka jingmynsiem basngewnguh na ka bynta ka jingaiei, na ka bynta ka jingïada kaba U Trai u wanrah ha ka jingim jong ngi, na ka bynta baroh ka jingkyrkhu ïa ka jingkoit jingkhiah. Ha kajuh ka por ngi nang ïai bteng ban duwai na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, na ka bynta ka ri jong ngi, na ka bynta ka North East India. Ba ngin dup laitluid kloi na kane ka COVID-19. Ha ka nga duwai ruh na ka bynta baroh ki jingthmu ki jong phi. Don bun na pdeng jong phi ki la pynkynmaw ïa nga ban duwai na ka bynta jong phi. Don kiba pang, don kiba shitom, don kiba lyngkha mynsiem, don kiba pohsniew ruma, don kiba pang cancer, don kiba sngewsih ha ki ïing ki sem jong phi. Ïa baroh ki jingthmu jong phi nga nang kynmaw bad nga nang aiti ha U Trai mynta. Ba phi baroh phin dup ïoh jingtngit, ka jingkoit jingkhiah. Da ka jingïeit bad ka jingshitrhem, to ngin nang aiti ïalade. Bad ha kajuh ka por ngin nang thrang, ko Trai, pynkloi ïa ngi ba ngin dup ïoh ban wan phai sha me, ba ngin dup wan phai biang sha ka ïing kyntang ka jong me, ban mane ïa me, ban pdiang ïa me ha ka sakramen. Da ka jingriewblei, da ka jingïeit kaba skhem, ïa kaba ngi pan ngin sa ïoh peit, ngi duwai ha U Trai. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ha ka jingpule ba nyngkong bad ar ba ngi dang ïohsngew da ka jingshlur u Petrus u dang hikai ïa ki paid kiba sngap ïa u shaphang U Jisu ba la mihpat. Bad u dang ai jingkyrmen ïa ki baroh da ka snam ba kordor jong U Jisu ki nang laitluid na ki pop ki sang. Bad U Trai u nang ïalam ïa ki baroh sha ka bor jong ka jingkylla kaba mut. Don bun na pdeng jong phi katba phi shong ha ïing phi lynga mynsiem. Father, ngan kylla kumno? Nga sngew sniew palat, nga sngew khuslai palat namar ka pop jong nga. Hato U Trai un map ïa nga? Ko hynmen ko para, dei ban map ïa ngi. Dei ban pynim ïa ngi U Jisu u la shah shitom halor ka diengphna bad shah ïap. Bad ban ïalam ïa ngi sha ka jingjop, U Jisu u la mihpat. Te haba ngi shaniah ha u da ka jingngeit, khuslai ha la ka mynsiem jong ngi na ka bynta ki pop baroh kiba ngi la leh, un pynkhuid ïa ngi. Wat nym duh jingkyrmen. U Trai u dang ïohi ïa ka dohnud ka mynsiem. Da ka jingsngur mynsiem, da ka mynsiem ban kylla kaba mut, phai sha U Trai. Lada phi don ki pop kaba kano kano ka duh, lada ka pop jong phi ka long kaba shyrkhei, lehse don ki pop ba ïap ha ka jingim jong phi, U Trai un sa map. Namar u la wan ban pynlong ïa ngi kiba khuid. U la wan ban kit lut ïa ki pop jong ngi. Wan sha nga phi baroh kiba shitom, kiba khia jingkit, nga ngan pynjatai ïa phi. Ai kane ka kyntien kan nang ai mynsiem ïa phi mynta, katba phi pan map ha khmat U Trai naduh ka dohnud. Phi ki long kuli long kpa, phi ki khun samla shynrang bad kynthei, bad phi ki nongïalam, pan map na U Jisu. Un sa pynshlei ïa phi da ka jingaiei, un sa pynsait khuid ïa phi da ka snam ba kordor ka jong u. Sangeh shipor da kaba shaniah ïa ka kyntien, ïa ka jingkhot ka jingwan jong U Jisu ban map ïa ngi. Pan map na u. Kular ïa U Jisu. Ynda nga la lait na kane ka lockdown, ngan mareh sha ki lyngdoh ban pynlait ïa kine ki pop baroh, ba ngan dup ïoh jinglait luid. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, ngi long ki khun jong me, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi. Ngi duwai lang. Nga pynlah ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïasam ka bseiñ, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist wan, ko Khrist wan, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist wan, ko Khrist wan, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Burom U Blei shajrong, bad ha khyndew jingsuk ha ki baroh ba don kamon babha. Ngi ïaroh ïa me, ngi nong bad ngi mane. Ngi ïai pyndon burom bad ngi sngewthuh ïa me. Ko Trai ko Blei shimet, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei u Kpa, ko Trai u Jisu Khrist, ko Khun donbor U Blei, ba im ngi pop pyrthei. To tiar ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me u Trai, uwei ba ïeit, ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïoh long Blei ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. To pdiang ko Trai ïa ka jingangnud bad ka jingthmu jong kine ki khun jong me kiba duwai na la ka ïing ka sem jong ki. Ha kane ka sngi U Trai ki dang lynga mynsiem, hynrei me don ryngkat bad ki. Ïaishah bad ki ko Trai ha ka jingpang jingshitom jong ki, ha ka jingjynjar jong ki. Aiti ko hynmen ko para ïa baroh ka jingangnud ka jingthmu jong ki. U Blei un sa pynkhatang ïa phi da ka jingim bad un nang pynsait khuid ïa phi da ka snam bakordor ka jong U Khrist. Ko Kpa uba ha bynïaw, me la wanrah biang ka jingkmen ha ka dohnud jong ngi. Namar me la pynlong ïa ngi ki khun jong me. To ïarap ïa ngi ban pynkhreh na ka bynta ka jingmihpat kaba khatduh, haba ngin sa ïoh bynta ha pyndap pura ha ka jingkmen U Khun jong me, uba im bad uba synshar bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 2, dkhot kaba 14 bad 22 haduh 28. Te u Petros u la ïeng lem bad kiwei pat ki 18 ngut ki apostol, bad u la sdang ban kren ha ka sur bajam ha uta u paidbah. To shah shkor ïa kine ki ktien, ko rangbah Israel. U Jisu Nasaret u la ong, u briew uba la phah na U Blei kumba la pyni shahkidar da ki kam phylla, ki jingphylla bad ki dak ki shin kiba U Blei u la leh lyngba jong u. Phi hi phi tip ïa kane, naba kata ka la jia ha pdeng jong phi. U Blei u la rai lypa katkum ka jingthmu bad ka saiñdur jong u hi, ba ïa u Jisu yn sa aiti noh ha phi, bad ba ma phi phin sa pynïap ïa u da kaba phah ïa ki riewbymman bad sahnarphna ïa u. Hynrei U Blei u la pynmihpat ïa u, u la pyllait ïa u na ki jingkhum jong ka jingïap, namar kam lah long ba ka jingïap kan teh khuid ïa u, naba u David u la ong shaphang jong u. Nga la ïohi ïa U Trai ha khmat jong nga barabor. U don ha kamon jong nga, kumta ngan ym khuslai. Namar kane ka dohnud jong nga ka kmen, bad u thylliej jong nga u shad kmen. Ka doh jong nga kan sngewshngaiñ ha ka jingkyrmen, namar men ym ïehnoh ïa ka mynsiem jong nga ha ka nyngkong. Bad men ym shah ïa u shakri ba ïeit jong me ban kut. Me la pyni ha nga ïa ki lynti kiba ïarap sha ka jingim, bad men pyndap ïa nga da ka jingkmen ha khmat jong me. Kane ka ktien U Blei. Ngi sngewbha ïa U Blei. Na ka Salm 16 ka nambar 688. Ka Salm 16 ka nambar 688. Ri ïa nga, nga phyrkhih sha me, Trai jingkyrmen jong nga. Ri ïa nga, Trai, nga la phyrkhih sha me, Trai jong nga, me ïa long jingkmen jong nga. Trai, me long ka jingïoh kynti jong nga. Ka kuri bad ka bha junom jong nga. Ri ïa nga, nga phyrkhih sha me, Trai jingkyrmen jong nga. Ngan kyrkhu ïa U Trai ba sneng ïa nga. Wat mynmiet u hikai dohnud jong nga. Nga ïa buh ïa U Trai ha khmat jong nga. Nga sngewskhem ba u don ha mon jong nga. Ri ïa nga, nga phyrkhih sha me, Trai jingkyrmen jong nga. Ka Jingpule kaba ar. Ka Jingpule na ka shithi banyngkong jong u Petrus, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 17 haduh 21. Ha ka jingduwai phi khot pa ïa uta uba bishar ïa uwei pa uwei da ka hok katkum ki kam jong u. Na kane ka daw to leh don burom katba phi dang shong basa ha longwei. To kynmaw ba la pyllait ïa phi na ka rukom im thala kaba ki kpa tymmen jong phi ki la ai pateng ha phi, ym da kano kano ka spah, ka ksiar ne rupa kaba set ei. Hynrei da ka snam kaba dor jong U Khrist, ka snam jong u khun langbrot ba klim bad ba khlem thohkriah, ïa uba la jied shuwa ban seng ïa ka pyrthei, bad la pynpaw na ka bynta jong phi ha kine ki sngi ba khatduh. Dei da u ba phi ngeit ha U Blei, U Blei uba la pynmihpat ïa u na ki baïap, bad u la kyntiew burom ïa u. Ka jingngeit bad ka jingkyrmen jong phi ka shong tylli ha U Blei. Ka ktien jong U Blei. Sngewbha ïa U Blei. Ko Trai Jisu, to batai ha ngi ïa ka jinghok, pynrhem dohnud katba me kren ha ngi. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ma me ko Trai. Ha kata hi ka sngi, ka sngi nyngkong jong ka taïew, arngut na ki synran jong U Jisu ki la leit sha kawei ka nongrim kaba kyrteng Emmaus, kumba 7 mer na Jerusalem. Bad ki la ïakren para ma ki shaphang kine kiei kiei kiba la jia. Katba ki dang ïakren bad ïapynïaid para ma ki, U Jisu hi u la wan hajan bad u la ïaid lang bad ki. Hynrei ïa ki khmat jong ki la pynkame na kaba ithuh ïa u. Te u la ong ha ki, kaei kane ka jingïakren kaba phi ïakren para ma phi katba phi dang ïaid? Te ki la ïeng thep, ki da ïa sngewsih. Uwei na ki, uba kyrteng u Kleopas, u la jubab ïa u, hato tang ma phi marwei mo uba wan na sha Jerusalem, ubam tip ïa kiei kiei kiba la jia hangta ha kine ki sngi? Te u la ong ha ki, kiei kita? Bad ki la ong ha u, shaphang U Jisu Nasareth, uba la long u nongïathuhlypa, uba don bor ha ki ktien bad ki kam ha khmat U Blei bad ki briew baroh. Bad kumno ki lyngdoh ryngba jong ngi bad ki nongsynshar ki la aiti ïa u ba yn pynrem sha ka jingïap, bad ki la sahnarphna ïa u. Ngi pat ngi la nang kyrmen ba dei ma u uban siewspah ïa ki Israel. Bad nalor kane baroh, mynta ka la long ka sngi ba lai naduh ba kata ka la jia. Nangta shuh shuh, katto katne ngut ki kynthei kiba na ka kynhun jong ngi ki la pynlyngngoh ïa ngi. Ki la don ha jingtep tang sha shu kynjat shai, bad kim lap shuh ïa ka met jong u. Te ki la wan phai, ki la ïathuh ba ki la ïohi ruh ka jingïohi paw ïa ki angel, kiba la ong ba u dang im. Don na kita kiba la don bad ngi kiba la leit sha jingtep, ki la shem thik kumba la ïathuh kita ki kynthei, hynrei ïa u pat kim shym ïohi satia. Te u la ong ha ki, phi ki briew babieit bad kiba suki ka dohnud ban ngeit ïa kata baroh kaba ki nongïathuhlypa ki la kren. Hato kam long kaba donkam ba U Khrist un shah ïa kine kiei kiei bad kumta un rung ha la ka burom? Te da kaba sdang na u Moses bad baroh ki nongïathuhlypa, u la batai ha ki ïa ki jingthoh baroh kiba dei shaphang jong u. Ki la poi hajan ka shnong sha kaba ki mut ban leit, u pat u la leit kum ban leit kam shakhmat. Hynrei ki la pynpor ïa u, ki ong, to sah bad ngi, namar ka la kep ïamreng bad ka sngi ka la noh. Kumta u la rung ban sah ryngkat bad ki. Haba u la shong bam bad ki, u la shim ïa u kpu, u la kyrkhu bad u la kdiah ïa u, bad u la ai ïa u ha ki. Kumta la pynpeit ïa ki khmat jong ki bad ki la ithuh ïa u. U pat u la jah noh na khmat jong ki. Ki la ïa ong para ma ki, hato ki dohnud jong ngi kim shym la rim ha ngi katba u dang kren ïa ngi ha lynti, bad haba u la batai ha ngi ïa ki jingthoh? Bad ha kata hi ka por ki la ïeng jur bad ki la leit phai shisyndon sha Jerusalem. Bad ki la shem ïa ki khatwei ngut kiba la ïalum lang, bad kito kiba la ïadon ryngkat bad ki, kiba la ong, U Trai u la mihpat da shisha, bad u la paw ha u Simon. Kita ki arngut ki la ïathuh ïa kaba la jia ha lynti, bad kumno ki la ithuh ïa u ha ka jingkdiah u pung. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit baroh ha U Trai Jisu Khrist. Ai ka jingïeit, ka jingsuk bad ka jingkmen jong U Trai Jisu khnang ïa ai synshar ïa ka dohnud jong phi, ïa ka mynsiem jong phi, ïa ka jingim jong phi, ïa ka ïing ka sem jong phi baroh ha kane ka sngi U Trai. Katba phi shim bynta lang ha ka Mass Bakhuid, ne phi pynlong ïa ka jingduwai, ai U Trai un nang ïaisah ryngkat bad phi, kumba ngi la ïohsngew ha kane ka Gospel mynta ka sngi. U Jisu u la shong bam bad ki arngut ki synran jong u, bad haba u la kdiah ïa u kpu, ki khmat jong ki ki la plie, bad ki la ithuh ba dei U Jisu. Ko hynmen ko para, ai man la ka jingduwai kaba phi pynlong mynta ka sngi kan nang ïarap ïa phi baroh ban ïakynduh ïa U Jisu kum shi ïing shi sem ryngkat bad ki khun ki kti. Ai phi kum ki kmie ki kpa phin nang ïoh ïa ka jingpynshlei kaba kyrhai na U Trai Jisu ha kane ka sngi. Ai U Trai un nang ïalam ïa phi sha ka jingkyrmen kaba ym ju kut. Ai un nang ïalam ïa phi sha ka jingïeit kaba shitrhem. Ai un nang hikai ïa phi ban kham ngeit jylliew ïa U Trai, ngeit shitrhem ïa U Trai da ka dohnud jong phi. Bad kumba ngi ïohsngew na kine ki jingpule, ïa ki jingpule ba nyngkong kaba la shim na ka Kam jong ki Apostol, u Petrus, dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, u la ïalap ïa ka ktien U Blei, ïa ka khubor babha. Kaei ka khubor babha? Shaphah ka jingim jong U Jisu, shaphah ka jingshah shitom jong U Jisu, shaphah ka jingïap jong U Jisu, bad shaphah ka jingmihpat jong u. Kane ka long ka khubor babha. Haba ki briew ki ïohsngew ïa kane ka khubor babha, ki la sdang ban kham jan bad U Trai, ki la sdang ban ïeit ïa U Trai, ki la kwah ban ïakynduh ïa U Jisu bad ïohmad ïa U Jisu. Man la ki khubor babha ba ïalap ha ngi, ngi dei ban ïohmad ïa kane, ban nang kham jan bad U Trai, ban pdiang ïa U Trai. Man la ka por ba ngi sngap ïa ka ktien U Blei, ka dei ban pynim ïa ka jingim jong ngi, ka dei ban pynïajan ïa ngi sha U Trai, ka dei ban pyngam jylliew ïa ngi sha ka jingmaïa jong ka jingmihpat jong U Khrist. Ko hynmen ko para, na ka jingpule ba ar na ka shithi jong u Petrus, ngi ïohsngew kumno u Petrus da ka jingshlur u la ïalap shaphang U Jisu. U Petrus u la ïohmad ïa U Jisu mynta u la sdang ban long u sakhi na ka bynta jong U Jisu Khrist. U la long sakhi na ka bynta ka snam ba kordor ba u ong, baroh ka bor ka wan da ka snam jong U Jisu, da ka bor jong ka jingïap jong U Jisu Khrist. Bad da ka snam jong U Jisu Khrist ngin sa nang ïoh jingïada, ngin sa nang ïoh jinglaitluid, ngin sa nang ïoh jingkoit jingkhiah ha ka jingim jong ngi. Kane ka long ka khubor babha na ka bynta jong ngi baroh. Kam da me ha kane ka por, katba ngi dang tieng, ngi dang angnud, ngi dang khuslai, ngi dang sngewsih, bad ngi dang lyngngam mynsiem, ka khubor babha kan sa ai ïa ngi jingkyrmen, jingsuk, jingïeit bad ka bor jong U Trai. Nga duwai ba phi baroh phin dup dap da kane ka jingpynshlei jong ka ktien, jingpynshlei jong ka snam jong U Jisu Khrist, jingpynshlei jong ka jingmihpat jong U Jisu Khrist. Lada phi long kiba pang, ai ka jingpynshlei jong U Jisu Khrist kan nang pynkoit ïa phi ha kaba phi shim bynta ïa kane ka Ïukharist bakhuid. Ko hynmen ko para, nang shuh shuh lada ngi phai noh sha ka Gospel mynta ka sngi. Gospel na kaba la shim na ka Gospel jong u Lukas 24, 13 ter ter, ka batai ha ngi shaphang ka jingïohmad jong arngut ki synran jong U Jisu, ym dei ki apostol, synran, nongbud jong U Jisu Khrist, kiba dang leit sha Emmaus. Kane ka long ka khana ka kren kaba pawnam. Bun sien ngi shait ïohsngew shaphang kane ka jingïohmad jong kine ki arngut ki synran ïa U Jisu. Ki la ïohmad da kam kyrpang ïa U Jisu ha ka jingim jong ki. Bad lada ngi peit bniah ïa kane ka gospel, ngi lah ban ïohi kine arngut ki la ïaid da ki khmat ba sngewsih. Mynta lehse lada ngi peit iwei pa iwei, ngi lah ban ïohi bun ki nongbud jong U Jisu Khrist ki shong ha ïing da ki khmat ba sngewsih. Don bun ki khun samla ki shong ha ïing da ki khmat ba sngewsih, namar ki lynga mynsiem, kan long kumno ïa ka lawei jong nga, kan long kumno ïa ka jingpule jong nga. Don bun ki khynnah ki shong da ki khmat ba sngewsih. Don bun ki longkmie longkpa ki shong da ki khmat ba sngewsih. Namar kaba nang slem ban plie ïa ka lynti ïa ka lad jong ngi. Ngi dang sngewkut lad, lehse ka pisa ruh ka la sdang ban duna. Ka bam ka dih ruh ym don ha ïing. Bad ka jingkoit jingkiar ruh kam da biang. Ban leit shang hangno hangno ruh ngim shym la lah. Bad ka jinglynga mynsiem, ka jingsngewsih ïa ka jingtieng, lehse ka sdang ban synshar ïa ngi. Kum kine arngut ki synran kiba la leit sha Emmaus. Kaei ka daw jong ka jingsngewsih? Ka daw jong ka jingsngewsih ka long ki la kyrmen bad U Jisu, ki la kyrmen ba U Jisu u long Messiah, bad un ïalam ïa ki barabor sha ka jingkmen, sha ka jingjop. Hynrei ha ka shi khyllipmat ïa baroh ka jingkyrmen jong ki ka la duh. Bad baroh ka jingkmen jong ki ka la kylla sha ka jingsngewsih na ka khubor jong ka jingïap jong U Jisu. Kine ki long ki kut kiba sahkut ha ka khubor jong ka jingïap U Jisu. Kine ki long ki kut kim shym la mihpat bad U Jisu. Kine ki long ki nongsynran jong U Jisu, kim shym la ïohsngew bha ïa ka khubor jong ka jingmihpat, ne kim shym la pdiang ïa ka khubor jong ka jingmihpat ha ka jingim jong ki. Na pdeng jong ngi ruh don bun ki khun, bun ki Khristan kibym shym la pdiang satia ïa ka khubor jong ka jingmihpat ha ka jingim. Lada ma nga bad ma phi ngim treh ban pdiang pura ïa ka khubor jong ka jingmihpat jong U Jisu ha ka jingim jong ngi, kan sa jia aïu? Ngin sahkut ha ka jingsngewsih. Ngin sahkut ha ka jingsngew marwei, jingsngew kynjah. Hynrei lada phi long ki Khristan, lada phi long ki synran kiba shaniah bad ngeit skhem ïa ka bor jong ka jingmihpat jong U Khrist, phin, wat lada phi don bun ki jingeh, phin ym duh jingkyrmen ha khmat jong ki. Balei? Ngi long ki Khristan ba shaniah ha U Jisu. U Jisu un plie lad ïa nga wat haba nga sngewkut lad. Ha khmat U Jisu don bun ki lynti kaba u lah ban plie na ka bynta jong nga. Kane ka jingkyrmen kan ai shuh shuh ïa nga jingkmen pynban. Ïaroh ïa U Trai. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi donkam ban peit bniah khyndiat ïa kane ka gospel. Ha kane ka gospel, haba U Jisu u la sdang ban kren bad kine arngut ki synran, ki kren shaphang kaei? Ki kren shaphang ka diengphna, ka jingshah ïap jong U Jisu ha ka diengphna ka long ka jinglehraiñ. Na ka bynta jong ki, ïa ka jingshah ïap jong U Jisu, jingsahnarphna jong U Jisu ka long ka dak jong ka jinglehraiñ. Kim pat don kano kano ka jingkyrmen ha ka diengphna jong U Jisu Khrist. Nangta kaba ar ka long ïa ka jingtep batylli. Ki la ïohsngew ïa ka khubor jong ka jingteh kaba tylli kaba mut. Ki la ïoh khubor, kim lap shuh wat ïa ka met thiap jong U Jisu Khrist ha ka jingteh. Kane ruh ka kylla long ka jingsngewsih ïa kine ki synran. Ym dei tang kine ki arngut, ïa bun ngut. Ïa ka balai ka long kim lap shuh ïa U Jisu, kim lap. Te ki la ïohsngew ïa ka khubor, ka met thiap jong U Jisu kam don shuh, don kiba ong u la mihpat, hynrei kim lap shuh. Ka balai, ka jingdon jong U Jisu kam don shuh bad ki. Haba ngi sngew ba U Jisu um don shuh bad ngi, ngin sngewsih, ngin sngewkhuslai. Te kine ruh ki sngew kumno? Ym don U Jisu bad ki. Kim lap shuh ïa U Jisu ha ka jingim jong ki, ne kim lap shuh ïa U Jisu ha ka jingteh, ne hangno hangno. Balai. Ba saw ka long, kim sngew jingmut shuh wat ha ka jingtoh bakhuid. Kim sngew donkam satia jingtoh bakhuid. Kim ïohi shuh kano kano ka jingkyrmen bad ka mynsiem haba ki pule ïa ka ktien U Blei. Ba saw ka long kaba ngi pule hangne. Ïa ka jingïaid, ïa ka jingdon, ïa ka bor bad ka jingim jong U Jisu, kam shym la ai ïa ki ïa ka jingmut kaba thymmai. Hangne ngi ïohi aïu? Kine ki apostol ki la ïaid ryngkat bad U Jisu. Bad U Jisu u la kren bun kiei kiei baroh bad ki. U la don jingim, Jisu dang im, U Jisu dang ïaid kumba ïaid ma ki, hynrei kim shym la ïohi jingim ha uta u briew. Te na kata ka daw, U Jisu hangne ka ong, u pat u la leh kum ban leh kam sha khmat. Kim pat ïohi ïa ka dak jingim ha U Jisu uba la ïaid ryngkat bad ki. U Jisu u pynpaw ha ngi san tylli ki dak ki shin hangne. Ba nyngkong diengphna, ba ar ïa ka jingteh ba tylli, ba lai ïa kim lap shuh ïa U Jisu ba la mihpat, ba saw ka long ka jingtoh bakhuid, ba san ka long ka jingïaid bad ka jingim jong U Jisu ryngkat bad ki. San tylli ki dak. Kine ki san tylli ki dak ba dang treikam bad ki, kim shym la kylla long ka dak ka shin kaba lah ban pynim ïa ki, kaba lah ban ïalam ïa ki sha ka bor bad ka burom jong ka jingim. Mynta ngan wan phai biang sha ka diengphna. Na ka bynta jong ki diengphna ka long ka dak jong ka jinglarai. Na kata ka daw ki la ong, la tep ïa u lai sngi, hynrei ngim don jingkyrmen namar u la long u briew ba la rem. Hynrei ki dei ban kynmaw, U Jisu u la don ka bor ban pynim pat ïa ki briew ba la tep saw sngi kum u Lasarus. Kata ka jingjia jong ka jingpynim jong U Jisu ka long kaba bor. Haba shuwa ba U Jisu u pynim ïa u Lasarus, ka ktien U Blei la tep ïa u la saw sngi. U briew ba la ïap saw sngi ruh lah ban ïoh jingim. Te u briew, U Blei ba la ïap tang ha lai sngi, lane ïa ban ïoh jingim. Ki dei ban ïohi ïa, kim pat ïoh ban sngewthuh ban shemphang ïa kane haba ki long kiba dap da ka jingsngewsih. Te haba U Jisu u la sdang ban batai, ki la sdang ban sngewthuh suki pa suki. Ka diengphna ka long ka dak ka shin jong ka jingjop. Ynda ki la shong bam bad U Jisu ha ka Ïukharist bakhuid, ki la ïoh ïa ka jingmut kaba thymmai. Kaei ka jingmut ba nyngkong? Hooid, ka diengphna ym dei shuh ïa ka dak ka shin jong ka jinglarai. Ka diengphna ka long ka dak ka shin jong ka jingjop. Na ka bynta jong nga bad jong phi, mynta ka diengphna ka la kylla long ka dak ka shin jong ka jingjop. Na kata ka daw ngi don ïa ka diengphna, ngi leh da diengphna, ngi sdang barabor ïa ka jingduwai jong ngi da ka diengphna, bad ngi buh ïa ka diengphna ha ïing jong ngi. bad ngi baroh por ngi kynmaw ïa ka diengphna namar ka long ka dak ka shin jong ka jingjop. Ba ar, ka jingtep kaba thylliej. Na ka bynta jong ki jingtep kaba thylliej ka la long ka dak ka shin jong ka jingtolong, jingduh jingkyrmen. Hynrei ynda ki la sdang ban shong bam bad U Jisu, bad U Jisu la kdiah u kpu ha ka Ïukharist bakhuid, ki la sdang ban ïohi ïa ka jingtep ka long ka dak ka shin jong U Blei ba don bor. U Blei uba don bor u la pynmihpat ïa U Jisu. U la pynmihpat ïa U Jisu, bad U Blei u la pynmihpat ïa ngi ruh ha ka jingsngewthuh jong ngi. Mynta ha ki ïing ki sem jong ngi ngi sngewthuh. Mynta ha ka pyrthei baroh kawei ki briew ki sngewthuh. Ki la sat kut na dong sha dong. Ka don ne em kata ka jingsngew hapoh jong ngi? Hooid, ngi sngewthuh. Hynrei ka khubor ka long, ha ka jingsngewthuh, ha ka jingtep ba thylliej, ka bor ba don burom jong U Blei na jrong na tbian ka treikam borbat. Haba ngi sngewthuh ha ki ïing ki sem jong ngi, kynmaw ko hynmen ko para, ka bor jong U Blei na jrong na tbian ka treikam borbat. Yn sa pynmihpat ïa ngi ruh na kane ka jingtolong, na kane ka jingpang, na kane ka jingtieng. Bad ïa ka jingbymlap jong U Jisu ba la mihpat. Ynda ki la lap ïa U Jisu, ki la ïohi U Jisu u don ha man la ki jaka, U Jisu u long uba don bor, U Jisu u ïai don ha man la ki briew. Kane ka long ka jingsngewthuh ki la ïoh. U Jisu u la mihpat na kiba ïap, ban don bad nga, ban don bad phi, ban don ha ki ïing ki sem jong phi, ban don bad ki khun jong phi, ban don bad baroh ki marjan marpa jong phi. U Jisu u la kylla long totally available lyngba ka jingmihpat. U Jisu u don ha man la ki jaka. Na kata ka jingsngew kynja ki la sdang ban ong, U Jisu u don ha ka syndah jong nga. U Jisu u don ha ka dohnud jong nga, namar u la long uba mihpat. Kane ka long ka jingïohmad jong kine ki apostol. Nangta, hadien ba ki la ïohmad ïa ka bor jong U Jisu ha ka jingkdiah u kpu ha ka Ïukharist bakhuid, mynta ki sngewthuh ka jingkordor jong ka ktien U Blei. Ki ong, peit, mynta nga sngew, haba nga la sngap ïa ka ktien U Blei, ka dohnud jong nga ka la dap shitrhem. Haba mynta hadien u soh jong ka jingmihpat ka long, ïa ka ktien U Blei ka la sdang ban ïoh ïa ka jingmut kaba thymmai. Ka ktien U Blei ka la sdang ban ai ïa ka bor kaba thymmai. Ka ktien U Blei ka la sdang ban pynim ïa ngi. Na kata ka daw ko hynmen ko para, haba uno uno u briew, kano kano ka briew ka kloi ban puson bad pule ïa ka ktien U Blei, kin ïoh jingim. Lehse ki long ba pli, ba don jingsngew kynja, jingsngew marwei, lehse phi thiah ha ka hospital, lehse phi thiah ha ka jingthiah pang, lehse phi sngew ba don jingkyrmen shuh, nga don jingngad ha ka met, nga don jingpang cancer, nga tlot ïa ka kosiew, nga tlot ïa ki mat, nga pang ha ka shadem, nga pang ha ka dohnud, ka tlot sngap, nga pang poh, nga dang pang ulcer, ngam ïoh khun shuh, don bun ki jingmut. Hynrei ha kine ki jingmut jong ngi, ha kine ki jingsngewsih jong ngi, ha kine ki jingjynjar jong ngi, ka ktien U Blei kan wan rung kum ka umpohliew jingim. Ka ktien U Blei kan ai ïa phi ïa ka jingpynshlei kaba pynlah ban mutdur lano lano. Ïaroh ïa U Trai, kane ka long ka jingmut. Ïa ki apostol, katba ki la sdang ban ïaid ryngkat bad U Jisu, ba ki la sngap ïa U Jisu, ïa ka jingbatai ka ktien U Blei, ki la ïoh jingim kaba thymmai. Ki la sngew, hato ka dohnud jong ngi ka shitrhem. Naduh ka por ba ngi la ïohsngew ïa ka jingbatai ka ktien U Blei. Haba mynta, haba ngi plie ïa ka ktien U Blei lehse ngim lah ei ei. Hynrei lada ngi dap da ka jingpynshlei jong U Mynsiem Bakhuid bad ka bor jong ka jingmihpat jong U Jisu Khrist, haba ngi sdang ban plie ïa ka ktien U Blei bad pule, phin sa ïoh jingmut kaba thymmai. nangta ïa kaba san. U Jisu um hukum ban leh kam shakhmat. Bun sien u Jisu u wan sha ngi. U Jisu u kwah ban ïaid ryngkat bad ngi. Hynrei ngim pat sngewthuh ba dei u Jisu. Bun sien u Jisu u pasiah bun kiei kiei baroh. Bun sien u Jisu u kwah ban ïaid ryngkat bad ngi. Hynrei ngi pat ngim sngewthuh ba dei u Jisu. Bun sien namar ba ngim pat peit pan bad sngewthuh bad shim pan ïa ka jingdon ka jong u Jisu, ngi dulat ïa u ban pdiang ïa u ha ka jingim jong ngi. Kum kine ki apostol, ngi donkam ban khot ïa u da ka jingim. Ale wan shong bam bad ngi. Ale wan shong bam bad ngi. Te ha kata ka por hi ngin sa sdang ban ïoh ïa ka dur ka dar kaba thymmai. Ko hynmen ko para, hooid mynta, ïa mynta phim shym ïoh ban wan sha ka duwan ka dupat. Phi dang shong ha ïing, hynrei haba phi khot hi ïa u Jisu, Jisu, ale wan sah bad ngi namar ngi ïohi ïa u. To sah bad ngi ko Trai, namar ka la kem ïingreng bad ka sngi ka la noh. Hooid, bun hapdeng jong phi phi sngew ïa kane. Ka la dap da ka jingdum. Ka la dap da ka jingsngewsih. Phi dei ban leh kumno? Jisu, ale wan sah bad ngi. Jisu, ale wan sah bad ngi. Namar balei? Ka jingim jong nga ka la ïoh kem ïingreng. Bad ka sngi ka la sdang ban noh, lehse ha ka jinglong tymmen, ka met jong ngi kam kohnguh, ka mynsiem jong ngi ka dap da ka pop. Wat nym sngewsih. Khot ïa u Jisu, Jisu, ale wan sah bad nga mynta ka sngi, ha kane ka sngi U Trai. Wan sah bad ki khun ki kti ki jong nga, wan sah bad ki ïing ki sem jong nga, wan sah bad ki hynmen ki para jong nga. Haba u Jisu un wan sah bad ngi, kaei ka jingmyntoi? U Trai un sa plie ïa ki khmat ba dum jong ngi. Bad ngin sa ïohi ïa ka jingshai ha khmat jong ngi. Ngin sa sdang ban im thymmai ha khmat jong u. Bad ngin sa nang ïoh jingmut kaba thymmai. Ngin sa long Khristan kiba thymmai. Ko hynmen ko para, tang namar corona, wat nym duwai ïa u Jisu. Lada phi duwai tang namar ka jingpang corona, ynda la lait na ka corona, phin sa leit phai biang sha ka zero. Phi dei ban duwai namar ba phi ithuh ïa u Jisu, phi ïeit ïa u Jisu. Ym tang mynta ka sngi, hynrei baroh shi jingim jong phi. Na kata ka daw nga la ong, wat nym duwai namar ba ngi don ka jingpang corona, hynrei ngi duwai namar ngi don jingïeit ïa u Jisu. Lada phi duwai bad phi shaniah bad phi pynskhem ïa ka jingngeit namar u Jisu, ka jingngeit jong phi kan bun. Hynrei lada dei na ka bynta kine ki jingjot ki jingpang, haba lait na ka jingpang ngin sa long sarong biang. Sumar, sumar ba phin dup ïeit ïa u Jisu, bad phi khot ïeit ïa u Jisu ba un dup wan sah bad phi, ym namar ka jingpang jingshitom, hynrei namar ba phi ïeit shitrhem ïa u Jisu. Khapbrip ïa ki khmat jong phi. Duwai ha ka mynsiem jong phi ba phin dup ïohmad shisha ïa u Jisu. Ym tang na ka bynta mynta ka sngi, ym tang na ka bynta shi taïew ar taïew, ym tang na ka bynta shi bnai, hynrei baroh shi jingim naduh mynta haduh ba kut ka jingim. Nga thrang ïa me Jisu ba men wan sah bad nga Jisu, ba men wan pynskhem ïa nga ha ka jingim. Haba nga kynmaw ïa me, haba nga duwai ha khmat jong me, ai ba ngan nang sngew dak mynsiem hapoh jong nga. Pynshlur ko Trai ïa kine ki khun jong me baroh ha kane ka sngi, O Trai. Katba ki dang puson ïa ka ktien jong me, katba ki dang duwai ryngkat bad ki khun ki kti ha ïing jong me, men nang pynkdang ïa ki baroh da kajuh ka bor kaba me la pynkdang ïa kine ki arngut ki synran jong me. Ïaroh U Trai Jisu Khrist. Ko hynmen ko para, ngi baroh ngin nang ïeng bad ngin phla ïa ka jingïeit jong ngi. Ka dei ka sngi U Trai, da ka burom, da ka jingïeit, da ka jingshitrhem, ngin nang rwai ïa ka jingduwai kren. Ka nambar 361. 361. Nga ngeit U Blei U Kpa Nongbuh, Nongbuh ka bneng bad ka khyndew. Nga ngeit U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pynïaid ïa u da U Mynsiem. La khlad na Mari Theisotti. La shah lehbeiñ sha sngewtynnat. Bad la shah ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mihpat. Hadien kata u kiew sha bneng. U shong ha ka kamor U Kpa. Un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid. Ha Balang Katholik bakhuid. Ha jingmap pop ha jingmihpat. Bad ha jingim kaba jukut. Amen. To ngin ïa kyrpad ïa U Blei U Kpa jong ngi, uba kwah ba ngin ïa syriem dur bad U Khun jong u. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis, ba kin dup ïaleh ban bit dur ïa U Khrist ha ka jingim jong ki, khnang ba kin dup lah ban ïalam sha u ïa ki paid bynriew ha ka ba la pynkham dih ha ka jingsumar sukher jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rymbei Khristan jong ngi, ba ngin dup lah ban pynïaid ïa ka jingleh niam sngi U Trai da ka jingïalong kawei bad ka jingïakhih markylliang. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ngin dup kynmaw shilynter ba ngin long ki khun U Blei bad ban im ruh kumta. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki Khristan kiba don ha ka jingmad ïa ka jingeh, khamtam eh ïa kiba don ha ka jingpang ka jingshitom, ba U Trai un dup wan ban kyntam ïa ki, bad un ïarap ba kin sngewthuh ïa ka dor jong ka jingjynjar. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh, ba kin dup ïehnoh noh ïa ka mynsiem kwah lade bad ka jingïashun kaba kham lad ïa ki ban ithuh ïa U Jisu kum U Blei bad U Nongpynim jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Khamtam eh na ka bynta baroh ka pyrthei, na ka bynta ki khun baroh kiba don ha ka jingjynjar, khamtam eh ka coronavirus, ba men nang pyllait lut kloi ïa ki baroh, ba baroh ki khun kin dup ïoh ban wan phai sha ka ïing kyntang ban shim bynta pura ha ka jingim mynsiem bad ka jingim sakramen. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Pa, ngi ïaroh ïa me na ka bynta ka burom ba la ai ha u Khun jong me u Jisu ha ka jingmihpat jong me. To ïarap ba ngin ithuh ïa ka jingïeit jong me kaba wan ki jingjynjar ha ka jingim. Khnang ba ma ngi ruh ngin dup kylla dur mian pa mian haduh ba ngin da bit dur ha ka jingim ïa uta uba synshar bad me junom la junom. Amen. Ka nambar 385. 385. Ïa Trai Kynrad ki jingtyrwa jong ngi. Ki soh babha jong ka jingtrei shitom jong ngi. Me la kyrkhu ïa ka umsyep ba ngi la theh. Peit Blei Kynrad kine hangne ngi wan tyrwa. Ïa Trai Kynrad kine ki jingtyrwa jong ngi. Ki ummat siap, ummat ruwa ba la pynmih. Namar ka pap ka san ba ban ha ïing ha sem. Kaba riewsor riewswai ïa ngi man la ka sngi. Ïa Trai Kynrad kine ki jingtyrwa jong ngi. Baroh katba ngi don ha me ngi ai sngewbha. Ka sah ka paw, ka lem ka thied, ka buit ka bor. Na ka bynta ka jingpynïar ïa ka hima. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang bun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai un ai jingkñia na ki jong phi, na bynta ka jingïaroh ka burom kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, to pdiang sngewbha ïa ka jingtyrwa jong ngi. To pdiang bad pynkyntang ïa ngi ruh bad na ka jingkmen Paska kaba mynta. To ïalam ïa ngi sha ka jingkmen bymjukut ha bneng. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei. Ka dei ki jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me, ko Kynrad, hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh shuh shuh ïa me. Haba ïa U Khrist U Khun langbrot Paska jong ngi la kñia. Lyngba jong u ki khun jong ka jingshai ki rung sha ka jingim bymjukut. Bad ïa ki dulan jong ka hima bneng la plie wang na ka bynta ki ri miet namar ka jingïap jong u. Ka siewspah ïa ngi na ka jingïap bad ha ka jingmihpat jong u ka jingim jong baroh ka kiew im biang. Namar haba la dap miar da ka jingkmen Paska, man la ka ri, man la ka jaitbynriew ka risa na ka jingkmen. Bad wat ki por bniah, pyrshang bad ki kynhun angel, ki rwai lang ïa ka jingrwai ba khlem kut jong ka burom jong me, katba ki ong pynban. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, meng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, meng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei ha ka jaka ba phi don, phi lah ban shim bynta ha ka jingïasyrkhei ïa U Trai. Trai, naduh ka dohnud na ka bynta ka jingwaiñ thiang jong U Mynsiem Bakhuid halor ka jingtyrwa bakhuid jong ngi. Tyrwa ïa nga de kum ka jingkñia ba im ha U Trai sha kane ka duwan ka dupat mynta. Da kaba shong ha ka jaka ba phi don, aiti ïa lade, ong ïa U Jisu, Jisu, nga wanrah ïa lade, nga wanrah ïa ki ïing ka sem jong me, nga wanrah ïa ki khun ki kti kiba pang kiba shitom, nga wanrah ha me ïa ki mei ki pa, ki hynmen ki para, nga wanrah ha me ïa ki khun jong me jong nga kiba thiah pang ha hospital, nga wanrah ha me ïa kiba pang kiba shitom ha satlak ka pyrthei. Ïa khamtam ïa kito kiba don na ka daw jong ka coronavirus, ïa ka ri ba jynjar, ïa ka ri jong ngi, ïa ka thaiñ jong ngi, ïa ka North East India. Duwai naduh ka dohnud na ka bynta ka jingpynshlei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Duwai na ka bynta ka jingpynkhie im da ka bor jong U Jisu Khrist, ba ngin dup ithuh ïa u ha kane ka jingwan hiar jong U Mynsiem Bakhuid, kaba kordor tam jong ka Eukharist bakhuid, kane ka dei ka por ba mynta. Duwai naduh ka dohnud, A Jisu, pynkhoi pynkhiah ïa phi, pynaphlai lut ïa phi, pynpynkhlaiñ ïa phi da ka jingïeit, da ka jingïeit, da ka jingïeit ba shyrkhei. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup kylla lang ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kuk, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bad mihmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kut, bad ngi dih na kane ka puri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Da naduh mynshuwa. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpyni. Ngi da ai nguh ai khublei namar me la ïohi ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïabynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la pynriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingim ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid, Father Anselm, Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki bniah. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki paid, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph Bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales Bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïa bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, da kaba ïa baroh ka jingthmu kaba ngi pynpaw ha khmat U Jisu, ngin duwai ha ka jingngeit. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha kyntiew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong me. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don Barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit ïa U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ha khmih, u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko hynmen ko para, ha ka jingjar jar ka mynsiem jong phi, pdiang ïa U Jisu ha ka communion mynsiem. Thrang ïa U Jisu bad duwai, to saw bad ngi ko Trai. To saw bad ngi ko Trai. Duwai na ka bynta bunsien, to saw bad ngi ko Trai. Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me hapoh ka dohnud ka jong ngi. Ngi thrang ïa me bad me nang shong saw bad ngi. Me nang shong saw bad ki ka seng jong ngi. Me nang pynithuh ïa ngi sha ka jingkordor jong ka jingmihpat ka jong me. Me nang ïalam ïa ngi sha ka jingïeit ïa ka ktien jong me. Me nang ïalam ïa ngi sha ka jingtep bathyllih ba ngin dup ïohi ïa ka jingdon ba don burom jong U Blei ha ka jingïeit. Me nang ïalam ïa ngi sha ka diengphna ha kaba ngi don ka jingpang ka jingshitom ha ka met jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ai ba ngin nang ïohi ïa ka bor jong ka jingjop. Ngi tip ko Jisu ïa ka bor jong ka jingjop, namar me la jop ïa ngi. Ko Jisu, ngi aiti ïa ka pyrthei baroh kawei, ngi aiti ïa ka ri jong ngi, ngi aiti ïa ka North East India, ngi aiti ïa ka Khasi Hills, ïa ka Meghalaya, ngi aiti ïa kiba pang kata shitom baroh, ngi aiti ïa kiba don ha ka jingpang corona, ngi aiti ïa baroh ki nongshong shnong kiba tieng namar kane ka jingpang. Ngi aiti ïa kiba duk patoi. Ngi aiti ïa kiba don, kiba don bam, kiba don dih namar kane ka jinglong jong ka pyrthei lockdown mynta. Me nang, nga aiti ïa ki nongbylla baroh kiba sngewkut lad, ym don pisa, ym don bam, ym don dih, ka jingkhuslai jong ki baroh. Ngi aiti ïa ki doktor, ïa ki nurse, ïa ki nongtrei sorkar kiba trei shitom ban ïada ïa ngi. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu, pynshlei ko Trai Jisu, ai ka bor jong me kan nang ban ïa halor jong ngi baroh. Ai ka jingpynshlei jong me kan nang kdup ïa ngi mynta, ba ngin dup ngeit shitrhem, ba ngin dup long kawei bad me, ba ngin dup wan phai sha me da kaba kylla kaba mut na ki pop ki san jong ngi baroh. Ko hynmen ko para, da kaba aiti lut na ka mynsiem sngewnguh, rai ka kti jong phi sha u Jisu. Kyrpad ïa u Jisu ba un dup wanrah halor jong phi baroh ïa ka jingpynshlei, ka jingkyrkhu, ïa ka jingkoit jingkhiah, ïa baroh kiba angnud ïa ka jingkoit jingkhiah, ïa kiba angnud ïa ka jingkyrkhu jong U Trai. Ai u Jisu nang kyrkhu ïa phi baroh. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, ko Trai, pynshlei ïa ka pyrthei baroh, pynshlei ïa ka ri jong ngi, pynshlei ïa ka North East India, pynshlei ïa ka Meghalaya, pynshlei ïa ka Khasi Hills, pynshlei ïa baroh ki khun kiba don ha kane ka jingpang ka jingshitom, pynshlei ki khun samla shynrang ba tynti, pynshlei ki khynnah, pynshlei ki longkmie longkpa, pynshlei kiba pang kiba shitom, pynshlei kiba lyngkha mynsiem, pynshlei kiba duh ïa ka thiah ka tep, pynshlei ïa kiba don ha ka jingtieng, ka jingkhuslai, ka jingangnud. Ai ka bor jong me kan nang ban ïa halor baroh ko Jisu, ïa ki doktor, ki nurse, ïa ki nongtrei sorkar, ïa ki nongïalam sorkar baroh. Haleluia, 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 haleluia. Pynduh ko Jisu ïa ka bor jong ka corona virus, ba ngin dup ïoh ban wan phai sha ka ïing kyntang ka jong me ban mane ïa me. Pynshlei ïa baroh ki kynhun balang, pynshlei ïa baroh ki jait niam ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Pa, ai ba ka Ïukharist ba ngi la leh ïa kan ïarap ïa ngi ban ai lem ïa ka jingngeit jong ngi ha ki briew. Bad kumta kan ïohi, kan kloi ka jingkylla jong ngi bad ban bit dur ïa u Khun jong me. Ma u ba im bad synshar bad me junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Buh ïa ka kli jong phi. Kyrpad ïa ka jingkyrkhu kyrpang na U Trai ba un dup ïada, un dup sumar ïa phi. U Blei uba dap da ka jingmihpat jong U Khun ba marwei jong u, u la mon ban ai ha phi ïa ka jingaiei jong ka jingsiewspah bad ka jingtyngkun. Un ai ha phi ïa ka jingkmen da ka jingkyrkhu jong u. Amen. To uta uba lyngba ka kam jingsiewspah jong u phi la ïoh pdiang ïa ka jingaiei jong ka jinglaitluid bymjukut, un pynlong ïa phi ki nongïoh pateng ïa ka nongpateng bymjukut. Amen. Bad ma phi kiba la mihpat lypa bad U Khrist ha ka baptisma lyngba ka jingngeit, bad da kaba im hok im sot ha kane ka pyrthei, pynlong kawei bad u ha ka hima bneng. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan ïaid ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Phi leit suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong ka jingmihpat jong U Khrist. Haleluia, haleluia. Ngi sngewbha ïa U Blei, haleluia, haleluia. Ka nombar 92. Ka nombar 992. ïa Jisu Khrist, u nang la jinglong ar.